kubor na Snem jong unongsan Hima. Kasap kapong kadai shibinta na kajing im jang ki breo. Badhaba ki samla hakani ka juk ka bamenta ki pendon kam hok ya kasap ka baki don klem da penle no ai. Amtang baki Wanrah nam ya ka yeng ka sem jong ki. Henry ki Wanrah nam ru ya ka Jylla hi baro ka wei. Kalong ka ai ka bas ngosorong patru ka pangila ban ong ka ba Wanrah ya ka jingkemen ka ba krau ban yoi. Bagi pat kasi bat jantia kila keo sa perang ha baro kiliang lakalong ha karwai ka siaw kaput katem ka thokot thosla bat kiwei kisap kiba gerbang kiba kidon kamansa na jar ka badang khat Snem karata bat ka badang syong ha ka class 8A ha biki bajoria higher secondary school ka badai ka kun jong ka kong marleki najiar bat uba Felix pakenteng kiba syong basa hanong mensong kala Wanrah namnya ke yeng ka sem jongka bat ye ke Jylla hi baro ka wei hadin bakala yo pdiang ye ke Khynnah ba pher namar ka jingtho jongka ye ka kot bat hadin bakala sya jit ha ka runsan tho kot bat Pynmih kot jongki Khynnah rit ka ba pau bha hapo ka prthei ya ka bala tip kerteng kum ka bri books ka bala jit ye ka kot jongka te ka Khynnah bandi hakeleng ka perthei bat kamansa na pedengki ars pa ngut ki Khynnah kala yo ru ya ka kerdan ka ba shis pa khandai pho kamansa kala let ban shim ye ka te ka Khynnah na gurugram Haryana harengkat ka jing senran lem joki kime ki pa bat ki ba yeng ha sem jongka ha kini kisni ki barang shudam ka ei ka ba kampen sorong shishu ye ka Jylla ka long Bana pedeng ki wei pat ki Khynnah school na po kani ka Jylla ki balaya shimbenta hagate ka jinya kun kadai tang ka mansa marwei ka bala shajit ban yo pediang yagate ka Khynnah na ka company Bray Books ka kerteng jong ka kot ka baka mansa kala tho kadai ya ka bala tip kum a hero's destiny everland bat kala shimpor ban pendep yagate ka kot tang hapo saw hadu sansni aa Katika kot kadai chapang kawai ka Khynnah kabalaya le bat ya kun persha bat wei nong shun ubat mu ban kini jubor bat senshar donbor ya ka jaka kabaki kimi ki kpa jong katika Khynnah ki dei hok ki try bat ki nong senshar jong katika jaka bat ki dei ki nong shun ki thmu ban pen pra pen jot ya katika jaka bat kumta hadin kata katika Khynnah kin thei kalaya kun ban wat ye kilat kilenti kumno ban penrem yo teu nongshun Henry ha ka bakhat do katika Khynnah kan thei ha katika jinya kun kala job bat pelat ye katika jaka na ka jingsha penjat bat senshar donbor ha teu reus neu kamansa kala ya tho baka dap na ka jing smok men ka bakrao bha ban yo khet yo so jong ka jing job bat kala ya tho ru bah ka por baka tho ye katika kot ka klempaan jing arab satya nangno ru Henry kalaya lehi ban tho ling baka jing start bat ka jing shampang jongka bat kalaya thu bakala yo man sem ban tho ya katika kot dei ling ba ki babon ki liang khamtam hakar kom long kom man jong ni ka perthei ka bamenta pat kumta kala pen long ye ka ban perkhat jingai bat Wanrah ye ki jingmut jing perkhan ki ba khampe kalaya thu Padang ni syakmat ru kandang yai tho bat Pynmih shishu ye ki kot jongka bat kala ai men sim ru ye ki wei pat ki para Khynnah bagi dei ban long ki ba pediang kum baki long bat bagi dei ban pen priang ru ye ki khubor jongki lingba ka jingi na kaliang ki me ki pa jong ni ka Khynnah kila ai ngo ning kong e yo ublei ubala Wanrah ka namat ka Burom ye ka yeng ka sem padi ka Jylla hi baro ka wei lingba ka khun jongki ka kong marle ki kala pharu ye ka khubor shiki wei pat ki me ki pa bah ba ki khun jongki ki don ye ka no ka sap ka ba kerpang ki de ban yarap ban ai men sim ye ki harengkat ka jing sneng jing krau bat ka jing pen i bakin ya ye ka lenti ka ba bha ban tip ye ka akor ka Burom amban shu i no ye ki Henry ban yarap ye ki bakin boy sha ka thong ka ba ki kwa kham tam ha kani ka perthei ka ba menta
Nakaliang ukpa jong ka mansa uba Felix ulaong bakalong ka badan kam bagi kemegi kapa kinyalambat betin lenti yaki khon bakin yaki namar habaki kemegi kapa ki yaki khon ki sakama ya ka kot jong ka mansa anla ban yo na bribooks.com lani ki ba akila ban thit link ba ka Google da ka batho ya ka kerteng jong ka te ka kot ka bala tho Henry ka bas ngosi pat ka longru bawat lah ka te ka Khynnah ka Wanrah nam shikat dei ya ka Jylla Henry kapat sim na don kan gono ka jingpun kup Burom ya ka ni ka Khynnah da ka gono ka kinhon lani da ka sorkar Kristing jonga de mansa najer but nga shong school ha bigyan Victoria nga shong ha class 7 but nga led siya Gurgaon Haryana ban receive kini ki award nga led but imay jonga marliki najer but I mama jonga per najer but inya diatra pade Pinakat na Snem. Kan Snem. Kapag nga thought they mostly about far away distant land kabadan kini ka hero kabalad ban save the world kan but they gidan at times like in their dark hour the nga thought kini ka time duration they sau sansni the ngaju tha mandada crack god mandada one school the mandada lai sau banai the ngalach tengniya kini kan notification bagi ang filaman qualified but ni invite if banwan chine sha Gurgaon Haryana apparel house banwan receive kini ka award Miss sapna jangai mun class teacher iong ban perchang ban sngopa talk kan they ba boyfriend your big accomplishments something like that the ala thought na to kato sini Kan buat ki don ki bayar le na po school jofi. na po school janga don ngam perchang ban tip kano word tang ba more than 10 Mana school jong pi tang pi ba sha sai. hai Po Meghalaya tang pi marwe. hai tang number wai Yin nam tu pada ada fi sha sai. Pile cha po Gurugram Risham aur. program Haryana Okay. Como pi so ya tu ka accomplishment lo plale. Miss now very proud to be in the family but Miss now kumba like big accomplishment but they dan ko ba kapar ko ba hasilang times ra na upload ko ka photo janga banga draw ta katapat kalami hai Sunday shalong ta tang mga klam ja pakata
Teng persang biang hakenin the katang ala yo kat kini ki award. A Hero's Destiny Everland is about a young girl who goes out on a distant land. Out of nowhere, she gets this type of message, but she doesn't know why. So she somehow, out of a very bright light, flashing light, she suddenly comes in this land of all green grass. From there it starts the story. Then dan pat uni nongchun ya katagalahan Dark Lord ki most they call him that, the Dark Lord. So he builds an army to defeat this land and take control of it. Tang ba kini ki hero ka snow kang ba like this didn't happen. But not just on that time, like they used to come before that time, a few years before, when she found out that in that world she was the daughter of two great rulers. They used to rule that land, but then one dark day they came and destroyed everything in its path, and including the great castle where they all lived at that time. And then as she went on to make new friends and save the world like that, so finally she went by this internal fire, which when the beginning of the world was created, the superiors thought that it would be better, like if they added magic, someone or the other would obviously come and take over with the use of this dark magic. So the eternal flame was created to defeat all these dark forces from this evil, and was hidden behind the golden temple. The hero, she discovers this, and then she uses it against the Dark Lord and saves the world. Jing yarap na em na apa pithoi ni ka ni mami ni papa. Em nga thought he Kanu sni pishin por na thoi ko book. was son sneak And then masndep thoi ko book pi submit. hoi nga son. And then nang tupat Nang tupat lami ka sample book. The nagato ka sample book mi wa ka notification na ki pre-books company. Ito ki supporters ki taki team na pre-books ki ay notification but ki ay message na WhatsApp ban expand kani ka ban pentip bar kini ki breo ba fi thought kini ka kat the fin ya show ban ya kini ki award the ngaru nga ang ye me bala la me kam ne the hero ila pen persang ban ini ye mama ye cousins jong nga bara the hero ki pen pau nam ye nga the kum ta nga ya ban sel kat ne sao pau plus books APDA ni ki kot. Jadi in rebooks.com film ben search ha Google A Hero's Destiny Everland hang to first link finyo kata link ben fiha press kato they can submit ka all the information book cover jang ka book janga ben kandan man if you scroll down consider ka way ka option ben buy now they kata to my inspiration come from many different forms. So first one is from the actual modern world. But they bang kini storybooks because like they're mostly modern, and I want to put like in this modern world I want to put a little bit of fantasy in it because it's losing its touch. So I talk kini ko and then also J.K. Rowling, she's most famous for her 7 books, which she wrote as volumes of Harry Potter, starting from Harry Potter the Philosopher's Stone. So I started reading samples and books of hers and even the companions. So like I got very inspired by her because she used her creativity to not only start writing books but also create a charity for children who are in need.
Pin nang thọ quạt bèn lẹ nang ấy sao Bạn ngân thọ short. Pin nang thọ sure nang Pynmih sure pi bom Pin kể pada cái next book trong pi Next book can man like the continuation of this book, because over there in this book it ends with the hero being suddenly turned into a mermaid, and then like it just stops there. So I want to continue this and like turn into a whole new series where this hero will find many different adventures and find many friends, and then find different versions of herself from different universe. kể cái message của cô trong phim như cái bạn para khana bang kat pi And on the be yourself, spread out your message of love and all. Keteng jong ada iman di kita je, ime jong i mansa je. Ning comment sam and I go you play 3 plot kedran, bong lawan ra kat ni ke Burom. Hayung jong i, dak ndai tang hayung jong i, ya ke state rock way. Lawan dai dak jing den ti jong ma bagi yo kat ni ke Burom in ham sebab itu ba ikon hi la iding berat ibas dang ibarat kendiat ma ini te kalong pat kajing sedang masuk komen sikat de mamam dah shoban datai ban ayu lempa kajing ram kajing support kajing ram bagi behi sam ni himen ni kom te sok men ni kata ai ngồi bên năng ai show ini ka met ka khat ka bakia bakran bo năng yo ka jing sneng ka jing ka năng yalam lenti năng ai ka ka jing sneng jing kro ya khon bagin năng pau cho sakmat ken nai ni jing bersang beret joli dengan si so ko han si kan the ta ke kata ai ka ngồi bên tre trot kan dia kapur be le le competition thai pi la mo dur be impoi kat ha ka thong ya kan di competition li kadang ba kawan hadian ni kong ring sumot bagi dai tang ka inter school competition ya nai la wan I ong na da thong na da so ni ka bo ha ka ni ka bagi ana dribble.com di nang tu hadin artio tam kawan ka sample book tendang la wan ka sample book ngala pen ye long ngala pen ye kam tam kong jong ila advice ken ila pha ke yang ani kat kan ka jing dan ma kat kan ka jing dan ni khu jong pi kan ka jing dan kata ka pro ka jbing ti dei Pynmih kan pen kan ka jing pro jbing jong I dan thang tang as dang ba kat kum bagi partner bribok ban advertise kan ka book ha ke Instagram ha ke Facebook te ban advertise ki WhatsApp jong ki family jong ni te nang ta ke nang yo ki yo bakin ki mi ki book jong ti ong I man sai ong na ki na breaking up spa mo ki khna ma I yo position ba no 190 rand she's back in right just pa khna ti yo so ba tang mi mo na po ka school and po ka Jylla video ka ni ka oh accomplishment pi na po hadu po ti pi so ke ga jing so jong pi pa ba na mi shman in le ko no mi kami inspire me ni nang ya ni ban encourage I ba inang ya ni kan kalati ba inang tip siya ya ga ba inang tip inang supu kan you can see in gumno ban ya chakman inang inspire inang ban encourage I ba in ben dam ban ya kalati kepada I ba indo yo so kum ki kan ki award ki dan bagajin karkum kardot blame mi man sai dang le tang khas nam de hoy mi babun ki khna ki berangkat I ka karta ka iman sa kim pat da nang thante ban don kat kan ka creativity mind ring I pre kham long special kham long unique ini khun jong phi ka da do na ka dan bin da poi ti phi kom ikemi phi ju yarab I phi yarab ben tho em kani ti kum pangalak om hi fi nang sumo tang hapo school inter school ki le competition tang school ti ngam poi per khat hero ti ban dei ba kan dei
hadu ba kadai support international mo kun ka globally kadai ka lai kadai ban pois dai kadai tang ka jing ram chong I class teacher chong I thai na sap na chong I class 7 8 na school chong I me ai ka ling be la I Khynnah isman ban puri kan isman ban tho I yong kat kum ka jing tu chang class teacher yang nga pat ka na di te tang ka ta hi ya chuang to be so kan nan le te practice persian Pakai message ka lang pila ba pinaikiway pat kikimili ka pa. Ka message nga kung kibete lang punta mo ban yaram di kon happy I kila dan hak tu kasam ka tu ka bakidan ti yaram I men sin ya kilang ro gen yaram rengkat bakajik sne kajing kra rengkat bakajing peni ka ban ya ka lenti ka babha tantip ya ka akor ka Burom rengkat bat kita kan ndai ken long ban su no yiki ken yiki bakin you yaram lang dai haknu kan ngaliang bakin paisa ka thong ka baki mut baki kwa ken ni kum ki kmi ka dai ka jing kat kum ka kmi nei ma dai ka jing ket ka kiai ken ban pek ba ban yalam yiki ban ya dan rengkat bat ki side by side has hinda chuki nga tang ka ta ko weekend message na kwa ban ong ba da di ban voice maki poi ki kon sa thang ka dan kam ka chinya ram chumi ningi ro Ilayo em kanu na kajing itho pa kumno ka taka baka school kamen kan pili ka taka jing kamen kajing itho igen bailai Wanrah ka nang ka Burom ka state ba di ka school ya duman ta ti kampat kimpat no ti yo kin sa ong ro mga nang suwan pentip te mo sa school ti la ban sa Palestine hadum ta ti ti long la yo hadit mo na mak bangi dang suyan po hi tan siwan thì mà long bài cái khôn long đi bạn đừng cắt bứt thế người bạn ấy và phải lấy cái bứt thêm tạo vào cũng được if you nào mà bị ý cái á thì long cái long sắc má đấy này cái đón long này cái đấy thì long ok long bứt tên cái không tâm linh ý bị man sai đặc nặng ha long không nên bà ya ki khuni ta ya ile men lo perlo tu no ya ile men lo perlo ban bikin light ban chikai ni te atau ada ba no di don problem suru kim num le ran te ban kim num buri kan lo ki wan ya tu ba kan tingi ni la ai man so mereka tu bisu ngap te kalau ngap sini kan gunung kong sia ai ko le thi ki dia tiwan no side mo te unta haga jinglong Khynnah jong idang don tang kharas sebentar ti ga ka ba pila ila de interview yi ya ga jing ga experience ka ba ila de kren ati ila ethu e kata ka jing sedang ga lanti jong benya kono ban tho kono ban wat kita gi aga perthai ta ba de ga perthai internet view hal po jeng kan kamdon kum kata ki ti ki kham long smart ma ki panini bra kham long ba ka tu ba jong ti sutna pada ba ipan kam ya kata ka kita ki facilities badan ta ba penon kam ke ka ba to ti da ya thu pi ba I da ka jing ajing mo chong ina kai ban ya kata galing kunta ta te kata ga ya kunta mo tenre kaba kung san ne kalong ba lada iran kasa hagatu kanu gas kabenta kaba u kandra ula ai ya I mo katu kasap hagatu ka fear hagatu ayu ti dan kam ban sirnya ka ban penjanai ka ban penpawe ka ba kani seperti ba opleng ba kanong ka ba kani ka pertai bro ko ba don ka jong sa kibon
kibon ki khna ki ba dan le se hanre kim de pa de ka la ni kim long serious la ni kum ba ong ne ba yo kim dan ka ta support system na kalian jong ki kmi pa ki ba hi ngasem te kasu do na ka do to kolong kum ba usung tio pa de ban pho pa de ban pheng ban pho ban pheng usu kot no sistem por te kumta astuna aso banung kuno ba ipersa jana ide ikme jang ide para khado jana te ya ikpa jang iru kia support I kumbagalong hi na sei ba imansa ide khna I balong creative I set snap char ke ba indashon tu te I ponkam ka to ban sna ki ka to subject ki khan ta mo ke SUPW ne ke po class mo te set dan ba ka to interest ban you indale ke ru indale jana dalong kumta ke ka Pynmih result ka ba hun sagoi ni thoi ti let's say ba pindukt managani por ba ke India ka penher yo tu chan ren tu le bale chubnai te na po school ki instruct ka principal ki ong ban shna bro ki model Khynnah te bro ke shna ka nu ke shna to bon mon da dala shna ki le Pynmih ha principal la de Pynmih principal bro kita Khynnah principal pun phai ki kajun man sahiba ibu office ni ya to option ni that shows ba ke ba ka kam ile kolong ka ba janai ka ba si deserve no na kata da menne ka por ba pi om ba don recognize ni recognition don kam kum ka champion slur ya Khynnah di kan long message man spread ya kiwi Khynnah om tang ya bon ki Khynnah jungi kamtam ni north east ni khasi pana jungi te nidang duna kum gini ki ngongi ki mene dan ki ban talan mure ki mi olat pada menten te kane ka message kan ai ya baro ki kemi ki pa ya baro ki bahi ngasem ki badan laki jong ki kon ki badan kanu kan ka interest bakin long ha subject kanu ro la ka de ha physical activities ni lada ade ha no ka ba thok bata ni kiwi bentar I like ki penslur ki I ka support ki namar ba kan de ya ka lawai ka ni kumi pa balarang ba la sing akot ka to ga yu la de ka por bangin supek ka sa hungre ka ban kam pa de ka jing jong ni Khynnah ki baret ki jong ka de ka lawai jong ke yin kesem jong ke emlang kesalang society pat jong ke Jylla hi bro kata ke ba ngakwa ban ai ka message ki ngaku kunyi ngadon hi khon na jong ngadon ni ga jingkit khle te kata ke ba nan ai message